Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis Bakhuid. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 7 haduh ba 10. Wat shah ba uno uno un ïalam bakla ïa phi. Jar uba leh hok u long uba hok, kumba u Khrist ruh u long uba hok. Kat uba leh pop u long u jong u ksuid. Namar u ksuid u la leh pop naduh ba sdang. Ka daw ba u Khun U Blei u la paw ka long ban pynduh ïa ki kam jong u ksuid. Uta ïa uba la kha na U Blei um leh pop. Namar ba ka jinglong Blei ka ïaisah ha u, bad um lah ban leh pop, namar ba la kha ïa u na U Blei. Da kane la lah ban ïa ithuh kino ki khun jong U Blei bad kino ki khun jong u ksuid. Jar u bym leh ïa kaba dei um long satia u jong U Blei, lymne uta u bym ïeit ïa la u para. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 98. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. To rwai ka jingrwai bathymmai ha U Trai, naba u la leh ki kam baphylla. Ka kti kamon jong u bad ka ksang kti bakhuid jong u ki la wanlam ïa ka jingpynim. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. To ka duriaw bad kat kiba don ha ka kin kyrhuh, ka pyrthei bad kito kiba shong ha ka. To ki wahbah kin thap la ki kti, bad ki lumrit kin ïa rwai ïa risa ïa la ka jingkmen ha khmat U Trai naba u wan. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. U wan ban bishar ïa ka pyrthei, un bishar ïa ka pyrthei da ka hok, bad ïa ki paid bynriew da ka jingleh hok. Na bakut sha bakut ka pyrthei ki la ïohi ïa ka jingpynim U Blei jong ngi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 35 haduh ba 42. U Ïoannis u la ïeng ryngkat bad arngut na ki synran jong u, bad u la peit ïa u Jisu katba u dang ïaid na jan, bad u la ong, ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Kita ki arngut ki synran ki la ïohsngew ba u ong kumne, bad ki la bud ïa u Jisu. U Jisu u la kyrtiang, bad u la ïohi ba ki bud ïa u. Kumta u la kylli, ïano phi ïa wad? Bad ki la ong ha u, ko Rabbi, kaba mut nonghikai. Hangno me shong me sah? U la ong ha ki, ale wan bad peit. Kumta ki la leit bad ki la ïohi hangno u shong u sah, bad ki la sah ryngkat bad u ha kata ka sngi. Namar ka la long kum ha ka kynta ba 10. Uwei na kita ki arngut kiba la ïohsngew ïa kaba kren u Ïoannis bad kiba la bud ïa u Jisu, u la long u Andreas, u para jong u Simon Petrus. Mar kumta hi u la wad ïa u hynmen jong u, u Simon, bad u la ïathuh ha u, ngi la shem ïa u Messaïah, kaba mut u Khrist. Bad u la ïalam ïa u sha u Jisu. U Jisu u la peit shaiñ ïa u bad u la ong, te phi dei u Simon u khun jong u Ïoannis? Yn ai kyrteng ïa phi u Kephas, kaba mut u mawsiang. Ka Gospel jong U Trai.